Kirangnya kun football ka Mizoram kila ra ka buram ka jelada ka baki penlim ka Meghalaya da ka argo la iway haka under 21 football final ki Shynrang haka sngikut jang ka North East Olympic Games Hamadan Polo. Kinong bet kai ka Meghalaya kila jauh slow ka mansim bat bongot kila sango yala ka kli na markinget scam bay ka tim Meghalaya football don balaban pendem. Kisamla Mizo kila pendengo mar Hongpong. Kat baha kaliang ka women football under 17 Kynthei samla ka tim Manipur kila penlim ya Kynthei football ka Arunachal da ka saugo la North. Hakawe pat ka jingya kun final jaki Kynthei under 17 ka Manipur kala penlim no ya ka Arunachal Pradesh da ka saugo la North. Ya ki khusnam la sam da menteri rangba Konrad ke sangma bat menteri ka tanat ele kai uba abante dor lingdo u chief secretary ba Donald P Walang bat ki we ki head officer ki balai don lang hakani kasni.